Gym nomor Laispa Laipundre. Laispa Laipundre. Saduan trying in caring God padu. Saduan trying in caring God padu. Rajingnya wakul padu leng dahulu trying iangu. Saduan trying in caring God padu. Aga katang pa badokon badaman sem bakot. Amen. Kajing e jong try jing yu Jesus Christ bad kajing e jong oblay lambat kajing selok jong men sem bakot kindon ringkat bad pi baro. Kabat piru. Kohan men ko para aga jing pulek banangkong u Paulus bakot uong syakinong Roman hakasuthi kajing u ngadon kajing kwa banle ke babha hanre ngangam la banle ya ke babha ngangam kwa banle ke basnew hanre panban ngale ya ke basnew bale ngale ke basnew namar ba nga la sa temarau hakapop ngalong umarau hakapop kene ke bau Paulus bakhuyu ong haga jing pule ke banangkong mental kasngi ko hanmen ko para habang ipuson ya kini kitin ki bau Paulus ong kap khot kaweri ngai phiru bangin pej bangin khmi yala ka jong ka jing im shisha mangama phi ngilong kita kibrug batlot ha ka do ha ka chumut aga jing prakhat ka jingi ngi kwa banle ke bapha hanre panban ngile ya ka basnew ya ka bangi kwa banle bale shisha namar bamangiru ngilong thik kumba Paulus long bangi satemrau ha ka jing snew ngi satemrau ha ka pop den matagadau hakana ka step ko hanmen ko para tolkin ngin panmap no blade try kan rat ba baro ge jingduna ge jungi un sailud un mablud yaki baro khoj bat kum juru ngi pa ko bor mangingin la ban le jing em bang persha snew em ge jungi nakata ge pop bangilaban em babha bangila no ya kwa oblay trang daw ko hanmen ko para hakane ngindem kle ge jungi khmat oblay ngin pan map na ga ban por ki ba ngila le ya ka ba ka bangi ngim kwa ban le ma phi breu ki ba khoj ki breu ki ba bidor bantrwa ya kane ke maya da ga jing snguret ka phai soble ngin pan map da ka wai rangkat da gi pe chunga damar kata ngakat pa dia kamari apa khoj paisa sati khoj da pi wadu wai na ta chunga how try play chungi blay badan bor baro unis na yingi madlama pi ki pop chungi dalam yang sing emba amen ngin ya do ai
kuj ngedua na ai Philip mau dan pada gejing sistem gejing syak sumar nyai boblai trakan radon ai gejing koi gejing kia ke bopora hakaleng kemet berkum juru hakaleng kemensem ngedua ru na benta I dibai walang bai dan pada gejing pang ulcer bamiru lang ba kay bor gejing blai lang ba gejing kta gejing blai inyo I gejing koi gejing kia ngedua na benta I timon taba ba mai light no na gejing gejing sistem ban light no na hapo kaying kasem kajung ni do wairo nak benta kong kwar kong lam ba in light ro ba mairo in light no na kajung posne kan sha ka ba iyo kamtame akapor ka ba ithia akapor med ni do wairo nak benta bar ki bapang ke besitam kamtame gitu ki ba late you can do ya ki doktor ba pale check up ki ba paso ma de la de ha kan ngi ba blade track and rad ukruku ki unai ki kajung koi kajung khia ka ba pura ublay dan rangkat berki hakan ekesngi berkum juru hakesngi jong gejing sumar gejing kilade na kebenta gejing pang gejing stom gejing ki koblay badan bor baro ba im junam ai ba nginla barabor ban pendem yala kamon ban kongu yeme bat bangin sakri yaus im kanrat jengi da kedanut ke basida dauturai jengi jistu kresu kun jengme ubem bad basan sha rangkat bad me ha gejing long kawai jong man sim bakut ublay junam la junam amen Kuli nagishiti chunga Paulus shiki Kristan ko para ngati pomdan ke ek bapaha ko bashong chunga kata ko bot hakato chunga abon mon ha dei ngamla bande yaka namar ngamle yaka ka bapha haba henry yaka basniu pangam kwa yakata ken ngale te ladang ngale yakata ka ngam kwa Omday syo mga ubale yakta henry kapop kumda ngasyem bakalong kaan bagat hapangakwa ne pa kabasniw ka amrong hajan naba ngasgotanat yakaan ublay nato kapo sa chonga henry ngasyem hotmet chonga yakawipat kaan hayalet ma pat kaan chonga chimut chonga pat kabate mrao yang hagaan chop kabasyong hagit khotmet chonga nga ubriu ubalanod manovan pelat yang nakatap nakani kamet chonga chinyap tang ublay lang ba Chris chongi kaktin chong utray Isang uyawlay. Amar praspa nyupusa. Praspa anusa. Praspa anusa. Samkia usyakri Tuhi kaya ngabamti Banmani yabe Atui kaya ngaya kajing sabajing tip Abang asyanya aukum kajome Longka bapa bangaya leng bagi jingge Pangatu bikai ya kai kajome Topu samkha usyakri Tuhi kaya ngabamti Banmani ya
rai chung me ki lo ki ba de Bát mê bên trên cha bát tinh chủ học ya đây đã cả rai chung me ba ka per te ka ne sa na ba ki jin ta ki sha pi ya me tra to pu sam ki ya u sha kri Gavanti Panmani Yame Galang Shakri Jong Me Yaga Tu Ai Jing Shem Pan Bangan Labanti Yaga Mon Jong Me Trai Ga Jing Pen Pao Yaga Ting Ting Jong Me I Jing Shai I Jing Shem Pan Yagi Balong Shida To Pusariya Ushaki Tui Kaya Ngabanti Panmani Yame Các tin trong mi ca long cái sara kia kik cha trong a ban ka jing shai ya ka len ti trong a Hallelujah Hallelujah Utrai dan rengkat bat pi Kabat Piro Kajing pule naga gospel bakut kat kum o Lukas Kaburam ame kotrai Hakata kapor Jisu loong hakipai ba Haba piyo iyo lo ubakiu nasib ngi piyong shisandon ulaprau unwan Bad kajia kumta Bad haba piyo sngaw bakal shati kabe piyong kandon ka jingshit kerang bad kajia kumta pi ki arsap pinang kumno ban batai ya ki jinglong ka kendo bad ka sun meneng ta balip ken pim nang kumno ban batai kane kapor bamenta bad balai pim bishar dalade hi ya ka ei ka badai kaba pidang lej bad unong mudoi jong pi sha unong senshar to yale kat bala ban yasuk no bat u halanti yo uparing yapi sha unong bishar bad unong bishar u it yapi ha u nong abandi bad unong abandi pat unsat bandi yapi ngaong hapi pin om mi no nangta tat hado pin da sudap ya kadamli ba khaddo ka gospel utrai Kacinyara Yame Chris mentangi em hagajuk jong ka science and technology ka bangi ong ngi tibaro ke ka science bat ke ka technology ngim ha kana ka juk jong kine ki ar banta ka science bat ka technology haba ngi penankam ya kini yo le se manga mapi ngi long ki bro ki ba simple yo le se ngimla bentip ban penankam ki hanre don ki scientist don ki bala ban penankam ya kini ki tiar ya kini ki ka science bat ka technology ke bangi ong lengba ka science bat ka technology ki scientist jungi menta ki la ban yethu yang abadipi kanja ayu la shai kanja ayu la shisngi kanja ayu haden shibenai kanja ayu haden shisnam kila lepa banethu yang ayepi haswa bakanwan kal eryong kila la banethu yang abadepi
Haswa banwan ujumain. Ujung tahu jungu kata uan nakaliang kata ulet serta kilah banitu yang abadipi. Habangi latib lupa katkum kajingnya tu lupa jongka sains sebat teknologi lada ni tip komta ni penkre ya lade komno ban light komno ban yada na kine kijingma kiba up lepa yang abadipi. Berkumjuru hak gospel bamanta kesngi ujisu Ukraine yang pada pilang ba ke gospel ke jungu. Uang ba ngiru wala dangim nang ban pule wala dangim nang ban pedonkam ya kana ka science ba teknologi habang ipe je ka sun beneng habang ipe je ka mai mariang jungi nginang ban itu lupa ke e banja shibit ke e banja la shai. Henry kalong ka basu si e ko hanmen ko para wala da ngidon ka science ba teknologi ha kana ka juk ka jungi banta Kebanyakan tu yang ke banja la shai, sepang kami mariang. Ke banja yang hak pertai ke jungi. Walada mangama pi nginang ban pule ya kidak kisin jong kasun beneng. Walada nginang ban yatulpa kidak kisin ke banja la shala cisngi. Hanrei kalong ke basusi ngimla ban pule dan ngimla ban pej ngimla ban yoi ke balajia ha kajeng im kajunga bat kajung pi. Hato sisha habang ipe ya kajuk jungi hato kanega kajinglong brew jungi menta come here kajinglong brew junga bajung pi hato kam dahir sisha kumbang yang aktin pareng takai human moral degradation hato kasisha kata kajinglong brew basisha kajinglong brew balului kajunga kajung pi kam dahir hado kata kajinglong jungi sisha kelahir po hado bangi ngemla bani pej hakasnong ka thau ka junga ka chungpi pej hakai mlang ka salang ka junga ka chungpi pej setelah ka perthei kata ka human moral degradation kalahiar palat hadu bangi ngimla basnuthu hadu bangi habangi pej ngi khme ngimla ban pediang su yaka habangi pej haka kajing em blai jungi hato sisa kam hiar menshua kare khasi junga ba chungpi ngilong ki bru ki baru blai ngilong ki bro ki babha baro ki wei ki jela hapo ka north east ka jungi ki pej ya ka rekha se jungi ki pej ka shillong kum kata ka bai nuksa ya ki wei hanrei menta ka jing imblei ka jing im niam ka junga ka jongpi ka lahiar palat hato ngimla ban pule hato ngimla ban i ya kine ki dakishen ki balaja bat kumjuru ngimla ban yo i ka jing don ka jong blei ha ka jing im jongi kom ki bro bat kum joro kom ki kon kristan ngim la shu ban i ya ki dak kishin ki ba ublei udon hasan da jingi ngim la shu ban yo i na ban pediang ba ublei udon ha kajing im jonga bat jongpi hato shisha kam daise hapadeng kana kajing start science kajing start technology hapadeng kana kajing start brew jingi ban yo i ban pule ya ki dak kishin ban jai ka sun beneng ban jai ka mai mariang jingi hato ngim la ban i ya ki na ki dak kishin ki bala jia ha kaying ka sem ka jingi ha ka imlang ka salang ka jingi hapo ka balang ka jingi kane ka bau jisu uku a yang abade pi ba ngin pej ngin pusan ha kane ka sngi lengba kane ka gospel ujisu haba wan kana ka perthei wan ban shong ban sa bat nga bat pi hoj dakamet basisha dakam sim ka basisha ka jungu ujisu don hangni henrei lengba ka bor ka jungu ujisu unang don rengkar bat ngi menshua hapor ba uda wan hiar nakahima ka jungu chakana ka perthei udon rengkar bat kitu ki bro usong usa rengkar bat ki ubam udi uyaj rengkar bat ki ule kampala ki babu nag banta jungki kiru hakato kapor kimla banya i ya kata kabor ka bau jisu lale kimla ro ban pediang ya kabor ka bau lale ki kampala ki bau lale ha kajung im ka jungki haka imlang ka salang ka jungki kumjuru mentau jisu wat ong bau jisu umdon ha pedeng jenga ba jungpi wat ong bau jisu umdon ha ka jing im ka jungpi ujisu udon ha senda jungpi ujisu ublei jungi udon ha kaing ka sem ka jungi rengkat bangi man ka sngi man ka klimat man ka por ka klimat ka bapia jam ujisu jungi ublei jungi udon rengkat bat pi
Hato kay ba pidon menta ha kamet ka jungpi kamde ka jing ai ka jung Jisu kay ba pidon hapo kaying ka sem ka jungpi kamde ka jing ai ka jung Jisu hato haba piyo padiang yakin ka jing ai ka jing kurku jung Jisu andala kut kamet pila bandem ka khli ka jungpi ne bandem ki khosiu ka jungpi piong yoblei si hajar ngoblei trakan rat nak banta ka ne ka jing ai ka jung me yanga ka jing ai ka jung me ya kaying ka sem Hato baro cisni pi pimlai na gajing ma gajing mansau dada pile jing le pi poi biang saying da ka basuk da ka basai pilai na ga accident pilai na gajing jia ba harukom kamai maria hato kamdei ka bor ka jungblei kamdei gajing yada ka jungblei habukut kasngi pi ong hoblei da ka kli ka badam ka jungpi da ka siyo badam jungpi mas ngungu yam le try kan rat na ka banta ka jing don rangkat ka jume na ka banta ka jing yada jume yanga Hakana ka step ngi don hang ni akhmat ka duan ku depat ngi ngap ya ka sur ka jong blai mene me do blai lari lar sumari ngai pi udan rangkat ban ngap pi ha ka por bangithia ngi lai i ya kana ka sngi ku batmai don bon ki breu kim yo isu kim yo matsu ya kana ka sngi atau mangam pi habang iki na ka jing thia ang yong si hajar ngu blai trakan rat nak banta kana kamit ka bamlai kham ta me kamit ka basuk kenjai belai nga bangithia Hato ngalaban i ya ka jing don jung blai ka bor ka jung blai ka jing da ka jung blai ha ka jing em ka jung i den mata ka daw ko han men ko para ha ka ne ka sngi lengba ka ne ka gospel u Jisu upen kan mau yanga ba dia pi ba ngin dei ban sngu tho ba ngi dei ban sngu tho ba Jisu udan hasanda jonga ba jung pi ha ba udan hasanda jonga ba jung pi u pendap penbiang upe yukmi ya baro ki jing don kam ki jung pi hanrei mangi pat ngi ngimla banyo i ya kane ka jing don rangkat ka jung u ya kane ka jing ai ka jung u hangi den mata ka daw ko han men ko para ha kane ka sngi token kumbau Jisu la khot la wearing ai pi lengba kane ka gospel bementa ka sngi bangin pule bangin pet kin khme ya ki dakishin ki ba ublei ula ai hangi ka ba ublei ula le ha ka jing em ka jingi ule ya kine baro om dei ba kwa ban pen pau ya ka bor ka jing u yang ai pi om dei na ka banta ka burom ka jing u om dei na ka banta jing u hi dala de henrei ule ya kine na ka banta jonga ba jong pi namar ba u i yang abade pi namar ba u kwa yang abade pi bangin don hasanda jing u bangin yo ya kita ki jing e ki jing kerku ka ba ulawan ra na kahima ka jong pa jung u kahima beneng den mata ka daw hagan ka step ko han men ko para token ngini aduai ngini it la de ha u Jisu u blai unong suspa jongi khabar bi khma jung phi sipor jar jar it la de nang khot yo Jisu khamta me pano Jisu baw nang pha ka bor jong man sim bkhoj ha ka jing em jong phi apinang la chu ban panthamai ya la ka jong ka jing em ha ka jing don rangkat ka jing u ha ka bor jong ka jing ya da ka jing u bangim long kita ki berugi arsap bangi kentaj ya kita ki jing e ki jing u hanre nginong si hajar ngoblei try kan rat nak banta ka jing e kabel ai hanga hagan ka sngi hagan ka step nak banta ka bor jong ka jing da jung me yanga na ka jing ma ka jing man sau na ka jing ja baharukom it la de ho Jisu kan klemat nang khot yo Jisu bau dan hasanda jung pi nang krishane pi nang ai bori pi and yoro yo Jisu Christ Dong yin yang yin pla la ka chong ka ching nge nga nge da hau blei ukpa badan bor baro nong tau ka beneng bat ka khandel bad hau Jisu Christ kun mamare chungu utrai chungi ya bala pon naman sim bakhoj ya bala kha na kamaria the sati balshala bein hapo pintus pilatus la sanar pnayu la ya bala tebu la ya sikbayap ha ka sngi ka balai la mi pat ni ka bayap ula kiu sabneng usong sakamon blai pa badan bor baro nang tawan pat ban besar gi bimet ke bayap nangei hau man sim bakhoj ha ka balang katolik bakhoj ha ka jing selok ke rekhoj
ha ka jing ma be ki pop ha ka jing mi pat ka do bad ha ka jing em bom chukut amen Lai spa nhiều cú sao yang lembadu yang ladonut ni wanterwa kajingim jangakan lo kajong mimi ujongan si jawa kakuri jai lebat metu jangan sa Kawanya pada yasno langa kajingnya Hai ngedim na marjau ni maroshi siman lanasri Pande shumangi baim Deva me baim mangi Tuduai ko para bagaj kenya junga bajong pi kan long papadiang hona kemadu belai ko pa badan bor baro Nat banta kajung ro ban boro berkateng jungu kajung mantoi ni berbalang ko jungu baro ko wei To ai hangi ko trai ngi kerpat bangin sakri da kaman sem balai loit lang ba gijun ai jung me khnang ba da gijung ai bapan khoi jung me yangi en pan khoi yangi da kine gijung maya da ki bangi ai ya gajung sakri me da Chris utrai jungi amen Utrai dan rengkat bat pi token tu ya laki da not to minai utrai blai jungi da shisha kalong basong hok bat ka badai ka dai ti jungi bat gajing pan em yangi Haman lakapor bat ka jaka banangu yame ko kan rat ko pa bukhut ko blai badan bar bat bom chukut namar ha ka jing ej malathau yaw breu bat habala pan rem yu kat kum ka hok mela suspa yu da ka jing isnei leng baw trai jung yu Jesus Christ leng ba jung ki angel ki aro ya ka boram jung me ki hima ki dammane bat ki bor ki khnyu akhmat jung me ka baneng bat ki bor ka baneng Bat ki serpem bala kerku ki amane rengkat da ka jingkmen ngi kerpad yemi ta ai baki sur jungi kin ya so bat ka chongki kat bangi permana da ka jingi ro bas nge red Ubaku utrai blai ki banda rosana Chimi yokpu bagbangu yame ola kedia yu badalai hala kisunran uong to shim batobam na kane piba na kabanta jongpi Hajukarkam enda lalayabam Ula shim ya kukhuri badak baingu yame ula ai hala gisenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukhuri jong kasnam jonga jong ga jutang batmai bat bom chukut ya ke ba en pen me na ke banta jong pi bat na ke banta kibabun na ke banta ka jung map ya kipop to le ya kane ban kan mau yanga Kajing maya jong kajing ngai Kajing ya jong me ko tra Dawa Adu bamen dawa Namar kata ngi bapen menta ya kajing ya bar kajing me pa jong u ngi tra ha me ko tra yuk pu jong kajing em
bad ya ku kuri jong ka jing pen em ngi dai ngu ai dem namar malai nyew yang ngi ba bit ban yang khmat jong me bad ban sakri ya me da ka bas ngoret ngi kerpat ya me bangi ki ba yo banta ha ka met bat ka sna mu kres ngi long ki ba lapan itali ka we daw man sem ba khoj to kan mau ko tra ya ka balang jong me ka bala priang ha satala ka dau lembat u badhau kan long ha me blai pa badan bor ha gijing long ka we jong man sim ba khoj baro ka borom bat gijing ro junam la junam amen kumlah hukum yang ngi don open em bat kumlah hikai ngi dak tin blai ngi nod banang ko pa jungi ba abneng telong ko khoj kerteng jong me kan wan kahima jong me kalong kamon jong me ha ku deu ku ba abneng tai ngi mata ke jbang jungi ka ba hala ka sngi batama ngi kerang kang jungi kumbang rogi ma bi ke belas ne ngi padwa dia lam ngi sha ka jing pan shoi han rai de pan lai ngi na ka bas neu to pan lai ngi kerpar ko try na ka jing sneu ba ro ha ga jing sbon jong me to ha jing su jing sanya kis ngi jingi khnang ba da ga jing rap ka jing is nei jong me ngin lai barabor na ga pop bat ngin yo jing ya da na ga jing jen jar ba ro kat ba ngi dengap khme lenti ya ga jing kerman ba khoj bat ga jing wat pa jong nong panem jong i o Jesus Christ Namar ka jong me kalong ka hima ka jong me ka bor ka buram junam la junam kodra Jesus Christ me belong ha ki apostol jong me ka jing suk ngai ya phi ka jing suk jong nga ya phi wat pe ji ki pop jong i han roya ka jing e jong ka balang jong me bada ka jing sbon jong me toya ka ka jing suk bad ka jing etali ka we kat kum ka mon jong me ma me ubi bat basan char junam la junam amen ka jing suk utrai kanan barabor rengkat bat phi tong ini terwa ya kada ka jing suk iwe ha iwe pat jing suk bat phi Pulang bro me bagi dagi boka percaya dosia senayangi pulang bro me bagi dagi boka percaya dosia senayangi hak mi kulang brod jong blai hak mi bukit no ki pop jong ka perthei sukito ya ki balakhat saka jing khawai jong kulang brod Bukan kam sham hak kaman roma pop ke yin chunga resh am kan tin kaman sem chunga kan sakhya hi kamat bat kasnam Chris kan ribet kelam ini saka jing embam cukut amen Tremendous number of Chris. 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 Tremendous number of Chris.
Kami atas nama Kristus. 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 Berars Pak Lai.
ye sajisin ya ro yeme ngis ngamu yeme ngimane me kadan borom yeme na kebenca kana kelumat ke pekerbang ka pamelawan rumah po kadanot gajungi langba kamer berkesnam gajume wala dangi long kibreu ke baduna wala dangi laban yi kotrai ke bor gajume kata gajungi gajume henreman ke step me penrid yaladi da ke bawan rung hapo kat jungim gajungi da bawan syong rengkat bengi kotrai den mata kedau ngi kerpa demi ngi khod ngi were mi menang ai krushan ngi menang ai bor ngi bangin nang la susu ban pan scam yang kata gajungi yemi kam tame ai bor ngi pha ka bor chume ngi bangin laban yai gajung don rengkat gajungi bangin laban yai kata gajungi slay gajume ngi bangin laban yai ya kita gajungi gajung ku gajume ha gajungi gajungi kam tame gajung don rengkat gajume kajing ya da gajume yangi naga ki jing sneo jong kana ke pertai naki bor jong sai naki bor jong paman ko jisu beje jisu ngiwana kemar jeme ngiwan paduai nak benta ki bapang bersitam nak benta ki badok ki bekerdo nak benta kajing so hasat tala ke pertai ko jisu beje ngiduai nak benta ki yang sem gajungi mangi wei pai wei nginang la susu banyo i ya gajung kerku ya gajungi ya ki bor jong kajing don rengkat kajume kajing ya da kajume yang i wei pai wei jisu ni id lade hame jisu wan banang ai bor ingi wan ban kershan ingi wan ban yelam ban petelanti yangi man kesngi ko jisu ni id lade hame tong ini aduai toai boringi kotrangi kerpat bangin la banyat saprang dak basim benta haki ki baken jabeneng banya rab yangi daki ki batang sipor bat en hikayangi daki bane junom dau kris utrai jongi utrai don rengkat bat pi ublai badan borbaro unkerku yepi ukpa badakun badaman sem bakoit Amen. to lesuk i bersyukur utrai dagajeng em jong pi Isomo Yahweh. Arspa nripupra. Arspa nripupra. Mi baku dublai sim jong kaperte tebasmu Maria mi jong utrai Jesu mi jong ikut kudul ora pronobis mi tu dem jangi sim jong kayangi tu syaskur ku Maria tuit kong unang siuspa mi jong ikut baca ora pronobis Abraham haupa pedukun aman sim bukun balongamenikong cintar warabor jinam la jinam amen. Eni ra Yesus Kristus jinam amen.